To hagani gapor nga ay kublay biyang ifi. Baro ibapet lang ba kani ka YouTube channel jong ka Grace Worship Center. Nga ay kublay ifi na marba nga tip bagadan gabor haga kerteng ka jong Jesus Grace. Kadan gabor hagani ka ketien ka jong play yagaban kerkhui ka jing im jong fi hagani ka sngi. Kani ka ba fi tune in na ni fi pet yagani ka channel jong im ta ka sngi. Kam day ka bejarang kat kani ka day ka por ka ba play uyalami pi bavinyo sngo ni ka ketien ka jong play. Naman mentay ka sngi nga kwa bangan ay ka jingkren kabang nga kwa ngan yarap ye kitu ki briu ki badan na pedeng ka jaka jong ka jingpang ka jingshitom ki jingmensim baman jong ka jingkro ki bod jingdom ki bele e ka jingim jongfi. Dan na pedeng jongfi bidan na pedeng ka jingpang ka bajur. Pidana perengga jaga ke babi tiapang bat pi kuslai pi jinjar bat pi la persang ban let segi hospital ban yarap ban pani ke jingpynkhia na ki doktor na ki jing sumar ke babon rai hadu menta ke skipi klamyo e ke kamba la ni ke jingpynkhia nga penkre ni ke jingkran nga kwa ngan yarap ipi ba menta ke sngi ngan duai nam ta jong pi adin mangladap kren bat ngadanget ba ke jingpynkhia kabadan lingba ujis Chris kabala to agni ka ketien ka jong play kadai kabatikna kadai kaba scam kadai kaba ngakwa ba fin nget kat banganang kren fi ka jingpynkhia kadai ka ba kraw ka ba Bible ka kren shibon hagani ka Bible but lapan singaw to baklaro ya shibon ki brio nadu mendai hadu mata ka sngi haga jingidai ba ka jingpynkhia. Don gi behikai baga jingpang ga jingkro kawan na ki babon ki rukam. Badon na pleng jongki ki beshimba ga jingpang kawan na mar bakila le klumar ga jingim. Bad na bakila le klumar ga mar ki pidiang itu ga jingpang ka shu shong sabat ki bagi yap kumto. Don pat ki beshimba ga jingpang kawan da ga baki yo na ga ba don bale sneo ba aik soit bat ki susakut ang ta bagi persang banyele biang digi lenti bagi nangpang bagi poy ga jaka jong keduk keduk bat aga bakhat do ilet no nagani ga pertai don rugi banget bagi jingpang kawan dai namar bau play usnang badu tunjuk bat kim tre setiai gaban pediang ga jingpynkhia namar bagi shim badai play ba ai today na ga daw nga kwa man ga sngi bangan kren ga ni ketien ga jong play nama haga jing syukri ke berit ke janga kabangala persang ban duai ke brio ban aik tin ke jong play ban duai melaga por na gani ke jakala ni ke jaka ke bangalet ngayo I shibon ke brio ke dang yo mat hi ke jingpynkhia dan shibon ba ke brio ke yo mat ke kamba no play badai na ke daw nga dan ke jing tikna bang kren na gani ke por bau play udai play ba pynkhia. Tapi puli ga Bible ga Testament ga berim men bau blay pynkhia ye ga mara ga ga bktang u blay kwa ga kon Israel begin tip bau ai kerteng ila di bau dei blay Jehovah Rapha ka bamot u blay jong ga jingpynkhia kaman u blay u new bangi shikri u dei blay uba don ga jingpynkhia u blay uba khia u don ga jing angnot ban pynkhia gi brio but u pau ila di dengan ga kerteng bau dei blay jong ga jingpynkhia. Telepi syong mentaga jaka ka bapi pang. Telepi don mentaga jaka ka bagi bayi masam jauh pergi dalam perangga jingpang jing shitom. Ngakwa agani ke por bapin pelet jingmut ngap yang akat tukan dengan air jingkran. Hot ngan amla ngan pensyai lut. Enrekat ka bangala ngan pensyai fi bau blay udah blay ubakwaban penkia. Fi lada pin pulina ke kitab Jeremiah kalau nang ka balai po dekat bakatnya. Ublay kular ia kaban pynkhia igibri uang akmi ngan iPad ige jingkat bat ige jingpynkhia bat ngan pynkhia ipi ige jingmong jong pi baro ang utrai napa pilong kum kesian ke bala kentai no bat kabam wachu don brain jong pi da si sngo ba jingim jong pi kala shukut kum to harekin mau ublay uang akmi ngan iPad ige jingkat bat ige jingpynkhia. Dengan pynkhia ipi nege jingmong jong pi baro ang trai.
Katakan ni jingkular ka bo play Ukraine kitab Jeremiah kal nang balay po kada bakat nyo ko bangangala lindet na mar kada ka way ni jingkular ki banga chay sngot nat bo play ngan iPad kamot ka kren hagaktin English ka kren ka restoration they play bala ban restore ban iPad ka ega bangi duo no tementa ka sngi nga kwa bangan penipi ya ki katwa ni teliki nongrim kumno pinyo ya ka jingpynkhia nama ka kerteng jangan ni ka jingkren jangan menta ka singiru nga ai da ka ka kerteng kumno PHIN ya ka jingpynkhia kumno ka jingpynkhia kan ja ka jing im jangfi nama teng pi ka jingbam tip ka tin ka jang play ka wanra ka jingma kitab Hosea ka nang besaud khat ban riugong yo pailang jangan ka mot iki briu ka shakri play lapan jat ang ka Bible namar bakim dan jing tip Fika shiti shiki Nonglum lang ba shipaw wap sa Paul wang dekat meningkong ba arwang ngayo iga jing shirham kabadan hagi Israel shifang play Henry ki shakri play klem ka jing tip but ka jing bam tip wat na pi iet yo play kapan poi pi ka jaka ka baklumar but na ba pi day banyo priang ya ka jubab la pim tip pat ka Nonglum na tin ka jang play kapan poi pi ka jaka ka baklumar na ka daw compare what la pidana ga bakum kano ga jingpang mata Sngi compare what la pi kendo ga jingpang ga ke bamla sho ne pi kendo ga jingpang ga piat piang tama ga shong safi bar ga long ga jingwit ga jing im chawfi nga kwa mata Sngi pin snap ga ktien ga jong play ngan ong bang sisien ba pin la ban sngo tho nga ai jingkran mata Sngi nga ai kerteng kumno pinyo jingpynkhia no play kabaning kong ka point ka bang kwa ngan bu ang ni khamklo ina mar ngan omyo sibun ka por kani ka point ka baning kong tam na ki baning kong tam la da ka dayingi bang inyo jingpynkhia nga kran ni ping along ko mga yo i ka ni ka por dan pa yung pipi snap yang ka ni ka por but pi kwa ban tip no kumno ngan yo jingpynkhia nga kwa ngan pen i pi ka wai ka nongrim ka baday ka nongrim halo ki nongrim baro mday tang ka jingpynkhia wat ka no ka jubab ka jingim kabaning kong tam ka point ka mga kwa ngan wanra ang ni ka day lada pi day banyo ka kamba jang ka jingpynkhia no play kabaning kong tam ka point ka day ngan bu kum ni penbet ya ka jingiday jang pi baru play penbet ya ka jingiday jang pi baru play nayang ha ka jing le ka jing piang ka jing le ba ka jing walik sana ta penbet ya ka jingiday jang pi baru play Namar lada kampat don ke jingi bet baru play. Lada kampat don ke jingi suk baru play. Lada kampat don ke jingi syam baru play. Kumno play le ke jing im jangfi. Nakata daw ke point ke beningkong jang ka day. Pen bet shuai ke jingi day jang pi baru play. Finyo i ke jingpynkhia. Na chat je tu igi brio berbor but day nak terkadang keren nang ni gepor. Ngadan artli gi jingpang ga jing im jonga gepor beradu bangadang Khynnah. Hadu usnam kat kendai spa prabunyo. Kata ga jingpang ga ile be jinga artli gi jingpang. Kibang amla shu kibang ngam don lat iru. Ngashu imbat kata ga jingpang ngale ran. Poy ga jaka ga ba teng du jingkerman. Andai agawi ga Sngi ga tagade ga Prophetic jong benai Oktober. Kat kendai spa prabunyo. Ngalek poy ga ga Jingiaseng ga berit. Bade hang tabo play kuta ga jing im jonga. Madatin mga penbet ialah ga jong ga jing im baru play. Adin bau play kuta ga jing im jonga nga jaumat nga paisyo play. Ngatip nga im ga jing im ga bapensang si yo play ngatip nga im ga jing im ga bapop. Ngayat ringkat ba ga jing im ga basarong. Ngadan ga jaka ga ba nga im klumara ga ni ga pertay. But haga ta ga miet nga klempak duwai ga jingpynkhia ga jingpang ray. Ngadan ka jingpyn kendo ka ba crown no play ga ta ga miet. But abang ay kendo yo play ga ta ga miet play one pow but abu kren nga da kitien jong ga jing in. Nga jaumat nga paisyo play. But nadu ka ta ga miet nga penbet
ialah ka jong ka jing im baru play. But day ha ka ta ka ju I ka mit ka Prophetic October ka kan dai spa prapunyo. Baparo arto lagi ni ka jingpang. Kikia nga klem pa duai. Kikia klem duai. Balay. Na mga yo bala na pipin bat yung jide pero play unwenglot yung jingpang bar. Nangayang na kataga jaka. Ngam simtip bau play pun kia yung jingpang janga. Andray nadu katu ka Sngi, Prophetic. Kamot ladap ngam bakla lai pun rius na menta. Ngam judan syu yung kitagi artali yung jingpang. Markim juan syu bat ngangay yung baka numuan syu. Nakataga daw nga sabu ikan yung point nga Nyngkong. Lada ka day people pinyo JINGPYNKHIAH. Pinbet yung jingiday jong people play. Kataga day ka ba don kampalat. Haga jingiday ka jingibat ka JINGPYNKHIAH. Naikwa tayo ka JINGPYNKHIAH lada kamdan ka jingiday pero play kan mentoy ayu pinyo JINGPYNKHIAH. Naile ko malet siya doktor ko mapilet si nong kanya pili ay ka siar na pili ay ka pisar na pili ay ka peleng na pili ay ka kiat na pili le KUMNO na naile ko si doktor pili ay ka pisar pisiu ki baites ye ki Jowai bat ladap dan jide ba gitu ki brio kam dai kum tabat u play kam dai kum tabat u play u dai uba iet ye pi kwa e pi ba pin pai show play kwa ba pin shame ka jingpenem ngayo ko wai ka nongrim na Bible. Let's say ngalaju kren bon sen ni brio utaw de we usiem de gajat de Juda o bukitengo Hezekiah hagalanang ka balay pra Isaiah uni brio de jingpang ka ba shirkaya ka met jang o ka ba umla shu ban kia but what u play wong ka ni jingpang ka de ba men yap ba menom im and the Bible kong u Isaiah wong uni brio belong sim de gajat de Juda wong penbet yala ka jong ka yem nama men sayap bat menom im. Bat ndabaw Isaiah ulet no, uniu pri ulet kumno, ka Bible ko ang pai lagi khamat chika kinro. Udwai hau try. Bat udwai ukerpat wang try. Kmi yang akumno ngayat khamat jame baro shikata. Uniu pri ulet bubet, pri ubeshisha wang ngalayat aga jingbet. Jongga donot bat ngalale ke baba. Khamat jame. Ngam kwa pinong yala di khmat jong play try nga ngade bo biang ngade bo bet em. Hendrai nga kwa ba pinong try kmi shanga. Lada meyo iya kalenti ka babaman. Yala me nga siya kalenti jong ka jing em ka babam juga. Ay play nga nga porgar ba nga ng kren sipi. Habaw yo pi ba pipang ukwaban pinkia. Nakataga daw na haba PHIN haba piyam haba piut haba pilinyar. Uang ang kitab Isaiah kal nang besan po kandai na do dekat ke Nyngkong la pen pulewang. Hakmi kakti ke jang utrai kam dai ke belengkat ba unom laban kener sipi. Limni ke skor jang ke bekia kat ba unom laban yo snow ye ke Jingduwai jopi. Handai ke pop jang pi ke la penya khlat ye pi na play jopi. Nakataga daw nga bu ini ke point ke Nyngkong. Bala naga day ba pinyo kaya penbet yung jingiday yung people to play. I've been pais yung Jesus Christ. I've been kalaka ba mo. I've been panmap yung pop ko japi. Pais yung play naga doon. Play day ba map. Play day ba dap naga jingin. Kajing isna. Ula pa yung Jesus Christ. Baniya pala ka ding fna. Naga bintang pop jang nga ba jang pi. Walit siyang nga kayeng man ang yangaw play ko klem map siyo. Ba walit siyang nga kayeng man ang yangaw nga day banahap ang nina mabangalale bakla em. Baro ka jingba mahap jang pi ang kitab Isaiah kal nang besan pulay. Labi pulay na doon dekat besan terkong. Baro ka jingba mahap jang pi jang nga. Kalong halor jang Jesus Christ. Ula ba mau yung jingpang ka jingkro.
baru kuat epi menagi sengi bapen pai jo blai nayang ke jingle bahai jo pi nayang ke pateng jo pi nayang ke ege pi long pi le nayang ke ta ke jing hiar pateng na ke niam na ke rukom nayang ta ngakwa fini yang kum ke brio komu brio kiba tip bang ide kiba pop but ni don't come ke jikla ke bomot but I play una kta ke dot no jo pi vite une sekaya ude vaniao dau blay upen shai how prophet Isaiah bau de vaniao. And if you put in the Bible, ke ktien ke jong play kong bahabo Isaiah wang pen bet yela ke jong ke yung new brio pen bet ke jide beru play daga bulem no. Utwai khmat jong play pai show play daga dono par. Bet ngan pen in the Bible ko ang kumne o Hezekiah ulayam jur ang ktien ke jong play ula pat no khmat jong play. Fitip ngakren ni kanira ke jing snotho. Ladau play u yo bal kta ke dot no jong fi support. Lada ka dot no jong pi ka luet but ndau play pen luet ke dot no kawan ke jingkia ka bagan jamin sim. Finyo ika met jong fi kanyo pdiang ye ke kamba. Nda habo Hezekiah uyam jur rong ka Bible ka mat ka kta ke dot no. U play wang kumne yo u Isaiah prophet wang kile ong. Ong yo Hezekiah ong kumne wang try play David ukpa jame. Ngayo yaki umat jome. Akami ngan pen kha yaki sngi jome sakhat santali snam. Mud doru briu bade baniao. Uyo yak jingim kaba kya sasisen. Barudang yo say gerta kaba jerong. Ublay de blay ubala bane kumtai ke jingim jong fi jonga. Barabo Hezekiah open bet yaka jingde jong ubaru blay. Daka jing kla kaba mut ublay open kyayo. Hagani ka poru Jisu klempat yap aga dingfna. Wat laga tau blay open kya aba open bet kat no tam menta. Ngidana ga jeka ga bu Jisu ulang unang ya side na ga benta jong aba jong fi. Bala da fin pai show Jesus Christ. Man priang yu Jisu ga dot not but man kla ga bamut man i no iga jinglang barim. Pinyo iga jing kya kanwan klem artotin. Nama bangam yo shibon ga por. Ngan pin i fi ya ka baar. Lada pila pen bet ilaga jong ga jingim. Kani day ka baar ka bang ngakwa ngan hikaya fi mita sngi. Ka baar ka point ka bang ngakwa ngan keren ka day. Pen bet ya ka jingmut jing perkat jong fi. Lasi kani ganday ka ban kerkhuy fi shibon. Ngam tip la fi ju sngaw tho na fim sngaw tho ya ka ne ka bang anong. Baka jingpang ka ba buon ka ba wan na ka jing im jong briu ka day ka ba sedang na ka jingmut. Ka jingpang ka ba yale ya ki briu ki ni ki sngi ka sedang day na ka jing perkat jong ki. Nda ka jingpang ka la rung ka jingmut. Nda ka jingmut je perkat jong pi kam day ka ba koit bekia. Ka met jong piru kan panglut bar. Nama ka ni ka day ka entrance ka jakarung. Ka jong ki bor jong ka jingdum bat ki mensim paman bat ki bor jingpang ki ba harukom ki sedang na ka jingmut je perkat. Bagalong ka ba kata-kata bangin ya dai ka jingmut je perkat jengi. Namari ka jingmut je perkat jengi u Jisu klempat siuspa. O siuspa tayo ka mensim jengi. Henry ublay udan shibon ki aka pat ki ba ulabu na ka benta ka jingmut je perkat jengi. Balada pila ban penbet ya ka jingmut je perkat jofi. Pinday ki briu ki bakot bakia. Namara ka kita proverb la da pin pulig nang ka ba arpo lai ka khat banyaw gong kumbau briu perkat kum taun long.
Finga nga krani kanina marbang tip baka kakta palat agini gisngi ni ema gisngi kiba ka jingmut perkhat jangi ka kia palat karukom perkhat jangi menta kala long ngan ong bet kadai ka bom ko bam kia namar kawai ka daw namar ka pop kabaan kadai na ka jinglong jong ka pertai kala long advance adu kata kala shy shabadum ngangam jo ong ka shy ndre ka shy shabadum kala nang shy hadu bandadum kumaong way priu kalau kumu fault light unu fault light ubang itang banda kawan ke koran ke shy do bu fuse no mentagi priu kala shy do bala fuse but namar bakala shy kumta fidan sibon bagi jingtip dan gibriu gi balap met ban syong apa ke mobile phone ban Google ban page ke internet ya ki rukom jingpang ki bahaja chat bat ki tiplut maki na dong sedang bat ki tap apa ka jingmut jang ki da ki jingtip ki basyukia ba ki jingmut katang suja kumlo ka met kila program melody syagatu ka jingmut perkhat bat katu ka jing perkhat jang ki kala sa inject da ka ek basneo nama ka jingtip palat jang ki jingpang ki bahaja chat Nang kata daw na pipet bayi ki priu menda ikim dan jingpang kum ki jingpang menda. Wat agar ta janga bangadang kena wat ke jingpang cancer ngam jiyo sngau. Wat kata ka blood pressure ngam tip. Wat kani ka diabetes rungim da yo sngau. Ka TB ngi yo sngau dang kat tukat ni. Bat nga kwangan ong ifi kani ka por. Ha ka por ngidang kena mangingi tip tang ka pang shit. Ngitip tang ka pang mat. Ngitip tang kapang mo kata ka jingpang kiba ngi sya yo ngau na do ngidang kena ngim da tip ebat ngi ai ngo yu play ba ngim tip ba ngim tip ngim pang pinapuli kitab Ecclesiastes ka ongkum ta singap ngan puli kitab Ecclesiastes kalanong ka ba Nyngkong ka khat ka ba kat pra ka ong ini kitin singap ka ong namar haba buon ka jing start dan buon ka jing sngelsi but uba penroy ke jing tip upenroy ke jing sngelsi. Haga ktin English ke sngotenat kong knowledge increase sorrow. Ke jing tip palat ye ki eki kanang penroy shusho ye ke jing sngelsi. Ke penkhai ke jing shapting. Kawan ra ye ke jing long nervous ye ke jing long panic but pio imen taki kena buon ki badan kata ke panic attack haga jing im joki. Kibamla ban puli, kibamla ban pelet jingmut, kibalong nervous, kibam scam, kiba pim skol tu so tau ni si. Balai. Namar lada ki klempen bet ya ga jingmut je perkat. Ke jingpang kan yo rong ga jing im jong preu. Ke jing tip ke ktai ga jingmut. Ke jing yo snau palat ru na ki wei. Kektai ke jingmut. Ke jing yo i. Ru kektai ke jingmut. Haulet syong aga yeng. Kapapi yo i ki syong hang to bagi keren tangi ke jingpang. Syong ko maar kenta bat ki brio ki bekeren bet ye ke jingpang. Ki bi thu bet bagata ke jingpang kalong kumta bat nakalalong kumta kan salong kumta bat ki bi thu ila diru bagi dan kita ke jingpang. Bagi biya tu ikataga juga jingpang baga jagi way nang tade nda pila adap mi na katuga jaka lecture yang princess ngauto hadu kat no ba mapiru piyo lang ye juga jingpang ka bakta ya pi nama kala runga ke jingmut jong pi nama pi syong apa ka jaka ka bagi kerantang ke jingpang na kataga daw nga yang nang ni mangan kran ni nga kwa ba pinyo jingpynkhia ndah bakal arung aga jingmut pila tiang ndah pila tiang pim dan jinget bar ba pim dan jinget syum dan bor fi bala banyele persya igi jingpang tagadaw kat kum ga bible ga city sigi nongrum gul nong ga khat ar pin puli na khat ga ar kong to wat penseriem
ringkat iladi bat kane ke pertai. Hanrai topen kala durno iladi daga bapen temai iga jingmut jongpi. Pinyo tip ke kaman ke jong play. Babha bat ke bapen sengo bah bat ke bajanai de. Fitip kene ke dekat ke de ke bekodor. Haba Ukraine kene wang to wat pensriem ringkat iladi bat kene ke pertai. Kaman ai ke jingmut je berkat jongpi kanam langkum ke brio ke bam tip play. Nama wong dah kebapen temai no ega jingmut jongfi, bapin yo tip ega man joblay, mne bapin tip ega jingpang, mne bapin tip ega jing yap, ega jing kuslai, ega jing sngi, nai tip palat. Pen temai ega jingmut jongfi, pen keladur, nai perkat kum ke pertai. Bread na yeng ni gitu ke jing tip palat. Larangan siwak bet ye pira ke ketian ke besai. Balai pim kam tip ega Bible. Balai pim kamwat man tip shushu you blay you bekraw. Ubangimla ngin snau to lut you blay adu bangin the let na kaniga pertai. Nice ngil sarang bapi tip yagi information ke babon. Bapi laban batay si ke brio. Bapi let long kinong ra ki karya kinong inject yagi way. Yagi jing tiang yagi jing sir yagi jing pang. Ngam ju kham snau tenat bangan snap yagi brio ke betu kana. Tangi ke besnil, tangi ke pensyap tiang. Ngan cuba beda ke tiang kabalang negatif sudah. Haga Bible ke keren bet, mat lagi paru play wang bet, what syap tiang ngan long ringkat beti. Play wang ke fear, ya ke jing syap tiang lagi jing im jagi brio. Namaru play utip bala raga rung jing syap tiang ke ketai ke jing mat, banda kala rung ke jing mat pinyo I pinju ngopang. Dan degi brio ke ba. Let segi doktor ada bagi doktor kila kelumar bat kisa kena apa degi doktor benong tu doktor de bamla ubam start nama ba umlap jingpang bat kin sawat nak away ke jaka segi ke jaka kin selet sedu seguati kin selet Shinai kin selet Velor kin selet Delhi kin selet Mumbai kin selet Wachabari banwat bat uta ubalap ki ong uta tu de start fitip ngani tu ifi ladagadan ke jingpang ke jingmo berkan naile scanning naile ke endoscopy naile ke CT scan naile ke x-ray pinum lap ye ke jingpang jong ke jingmo berkan Dwai menda ke sngi ba ke jingkren kan penlong ifi ba ngan ai fi galat menda ke sngi ba finle ke wei ke tagade ladala ngakwa pa pinpen khot ye ke jingmo berkan jong fi ke tien ke jong play ini ke tien ke jong play ke bapi Yes, no. Fitip kat ku meniktin ke jong blay, kadang ke jing shisha, sngaba, kadang ke jing shisha. Bala fitip ke jing kular jong ketin ke jong blay. But pinget ke jing kular jong ketin ke jong blay. Yat de kata im de kata babu ka ong bahok un im de ke jingai, im de ke jing perkhat im de ke jingai. Ngau berdua ke beri shibon, ngau be kenduk shibon ke bapang, ngadan parlok shibon, ki doktor ngai kenduk shibon ke babatai ke jingpang. Bat ndang ngai kenduk ke beri bapang adu teng ala tiplut ke jingpang baro ke ba khambon namar ba ke babon ke wan pak duai bat ngakeli ki ngala tiplut wat ia ke rukom le sumar jongki bat katakala penlong inga bangan perkhat teng ke syat wan ke jingpang ke met bat ngasyat kum perkhat yo ngalong kom itu ngakwak ngasyat kentat ye kata na ke jingmot da ke banga perkhat kumbau bleu perkhat ye ke jing im jonga pite bu bleu dan ke jingmot pang Pilipin tip bahay kata ba ublay dan ke jingmut ke bapang dan ublay. Ublay ju perkat ye ke jingpang. Ublay uday ubabahaw bakot ubajanay. Udan ke jingmut jing perkat ke bakot ke bakia. Banabaw perkat syapang jong pi uperkat tang ke babaha sudah. Dengi ki brio bat usaitan bagi bor jangan ni ke pertai ki biele ban penlong yang bagi jingmu perkat jangi ke kelalong ke dustbin ke jakatap ke kenja boi ki trash gitu ki mau ke kelalong ke kenja tap jabok ke bangi pen pollute lut ngi pen cakli alut ya kena ke jing
bat ke sawan ke jingpang heart ke jingpang ha ke met ki mau kini ki indigestion kini baru ke jingbam terlihat kepo nang ta ke jingbam bahar ke met kepat kini baru ke wan na ke dei na ki priu ke baga jingba je berkat chang pi ke kia palat nai pen seriam ringkat dia bani pertai hari to pen kelado no ilo di kain da ke jing pen tamai ke jingba chang fi ban pen tamai ke kom berkat ke dei ke bedan kam berkat kumbau bleu berkat lese ngam dan sibon ke por ngadan sibon gi jing tip na gaktin ga jong play ga bo ong kum ni ga city ga jong Paul si ginang Philippi ga nang ga basaw ga khat ga frau ong ha ga ba wai no ga para ba ke gi ba shisha ke gi ba dan buram ke gi ba hok ke gi ba khoi ke gi ba itnat ke gi ba deyro ke ga jing bhala da ga no ga jing ro to pin ya per khat ye gi ni ki bat na fi pule lo wang la da fi per khat ba pi le gi ni ki ublay ke jingsuk un salong lembat pi bale pim berkat lagi ni badan nyau prat lagi bangala puli fi nang ni ngi sidi ji Philippi kal nang ba saud khat ba pra berkat lagi ba hok ba khoi bi itnat ke badai ro badan buram nai berkat namar nda fi dap daga tu ba sneu bi ni shongkai pikiran ni gatu ai men ta sngi gat bangang keren nang ni ngakwa ba blay un weng na ke jingmo ju berkat chofi balai pimpen kia iga jingmo chofi da ba pi kenter lut baro nai berkat sibon ke kenter no ngai bo jisu it pi ude nong pen kia ude blay chofi ba yap nam ta chofi ngai ba men ta singat bangan kren ne yen jot kenter de wali ong apang wali ong atieng ban mi kidan sikitu ki jingshak tieng ba pim not mi na yeng but pi si shong apo yeng pim ko ai kan do brio ngala ju kren ne pi pa ga jaka ga ba pi kapoy sa depression balay klem da tip hirung siga anxiety siga depression fi shi thot igi brio shi wet pim sing tanat ito pim squat ban wat shi Jingiaseng pim sing tanat pim kwa ban shang mat babun brio pi tat pi strat ban shang kamera mar way ban shi shang ban shi mom ban shi pulut por but pim sing no chu ka to baro kam de ke de ka min sim ba man ka bele ke jing mo pi khat jo pi ka ban yala me pi siga jaka ka ba pin poi siga jing jong jing im jo fin rei ublay kwa fi ban polite na tagasngi kan ter gitu yang jai le ikata ka bapim junut ban le la da pitieng ban mi shabar mi la mi da pitieng ban le jiseng la pitieng ban pi pim suk ban le chigatu ka kam ka bitrai le knang sipor kan even rai pen million per khat bet bapim de ban long to pi de ban lat do pin yo kan wan gijing polite do gijing im jafi khat do ngan peni fi ka banin kong ong pen bet ye gijing de jo pi baru blay kaba ar pen bet ye garu kom per khat kaba lai pen bet ye garu kom nge chofi ngala dep krena do besdang chunget klumar na kwa ngan chu ong ye ga ni por u Isaiah ga lanang ka besan pulai ga khat bening kong balai u hap anda pertaw ong manu ban nget ye ga ni ga jingpen bana jingim but hanu la pen pau ye ga sankti ga jong trai balai u ong gum ta fitem manu ban nget namak ki brio pinyo ki kham nget ye ga report ka baki yo na ki doctor na ki gol ki to ki information baki yo na internet na ki baki tip ki kham nget ki to kham nget ko kor khobor kham nget ki jing tho ngim da kham nget ye ga tien ga jomple wat ki kristan ngim da kham nget khambon le gi shime ga ne ga tien ga jomple ban chubo kletia ken ma ga ne tien ga jomple ngam de ba bo ingi kletia da vi bo ingi ne kletia ne shadam lo ngam dan jingmot blay kwa ba fin plate ba fin rung po kani ga spa ba kani pet ngan pule fin ga bible kani gan kerkhui fin na ga sngi ngan pule fin ga tin ga jong play wong komne lanang ba saw kita probab de khat bar po ang khon do sha skor ga tin jonga pendame la ga skor ga jing ong jonga wara bi ne no na gi khmat jame sumar ki apdeng la ga donot namal ki lang ga jing emi ga bishamika ba ga jing khia ga do jong ki bar kani kam dai sta fin bo khli thia la ne fin bo krung ne po sadam ne hangno kani ga bible ga dai kani ga spa ga bala buri kani ga bo blay kwa ingi bangin shashkor bangin dai ban pusanika bat bangin dai ban ai ki khmat jangi gen pech ga tin ga jong blay bat bangin bu ye ga tin ga jong blay pedang la ga dot
Ngan pen i fi kan diat. Nama ba ngalakut ke por. Fi ke jinget. Kebakat kum ke ketin ke jong play ke dei ke tar bon ra jingkia. Balai phim long simple ngan ke por ngan ong fi. Balai phim long simple. Ngai chisur jidur. Bau jisu ulaba i ke tu ke jingpang jong fi. But ke tu ke jing sha sempat ke jong Jesus Christ. Usyak nang lapen luet i ke met lapen mong. Bau ba i ke jingpang bat i ke jingkro. What i ke tu ke jingtim jong fi ulaba. What i tu ke jinghiar peteng. Nakata ka daw nga yang nang ni nga kwa ngan kren ni ke jingi kai. Namak ngadan ke jing sngo kya ye ke pertei ke brio ke bobon. Kidan palat ke jing pang. Kapisa ke bapikamai baro. Ka let lut shiki hospital. Ka let lut shiki jing sumar. Balay. Namar ke jing pang nakawan ke tu lut baro. Ka ke jing so ke jing kemen. Nakata ka daw man tayo singing nga kren ni. KUMNO pinyo jing pen kya. Kabanang kong penbet yung jede baru play ka baar. Penbet yung jing mo berkat bat ka balay. Penbet yung rukom nget jong fi. Tangin nget yung egeiru. Tangin nget yung ketien ka jong play. Kani nga ketien ka jong play. Kasiti ka baar ka jong kikarin. Apin puli na galanang ka ba. Nyngkong ka dekat baar po. Nganda puli yung kapal kanang mapindup yo jing shy. Ar korin. Singap ngan puli yung kapal. Namagani nga badan kampalat. Galanang ka ba Nyngkong ka dekat ka baar po. Namar ki jingkular jong play. Kat bakidon kilong haugo ba hoy baga ba amen. Ya kaban penan buram yo play daga jing chingi. Ngatway man daga singi baga ega bo play kularang neban pen kiai fi. Nget ya kata balay nga bu penbet ya rukom nget nga kwa ba pin nget ting jong play na nget ya jing ong jonu jono. Nget ya ketien ga jong play. Nganduwai fi agani ga par. Dan perkut na ini ke cingkeren jangan nama ngala ong fi ngam yo por. Na mga krentang hapo sa 10 minit. Tahagini ko por nga kwa bangan duwai. Katugat ni na kumta jong fi. Hapo ini por ngan duwai fi. Balay pim penbet yala ka jong ka jingim. Baru play. Lada pi penbet yala ka jingim jong fi baru play. Tangin ni duwai bat nga gani ko por. Lada fi kloy ban pai show play shura ka ketiga jong fi. Penbot ini ke Jingduwai na din jong. Ong try nga wana jan jame. Nga tip pa mela yap aga ding fna. Mawan wat yang nga try. Mela sya na gabenta ka pop jong. Pa mela sya sempat ban penkia iga jingpang jong. Mela ay hangay iga ketien ka jame. Minta ka singi nga yos nga wika. Nga penbet iga jide jong abat me try. Daga ba nga kelaga ba mut. Nga pahal siya me. Padihangi me jisu aga jing im jonga. Long mo me try. Long mo me play jonga. Ngan syakri me na doon. Try weng no naga jing mo perkat jonga. Yarap yung ada ga jing ayay ga jame. Mga nung perkat siyo kumtu kumamensyua. Rengan perkat kat kum ga ketien ga jame. Pat nga danget ru ken try. Manaduk man tayo Sngi. Ngan yang jat ngan kot ngan kia. Bat ngan syakriya me. Hallelujah. Ngan duwai fi ni ko. Try nga duwai nam tayo to gibril gi badana prenga jaka jang jingpang. Try gi baga jingpang kala bat ikila slam bat kila. Shu lap me ha ga jing im jang jingpang. Nga kren ni gini gibril ba pang man tayo Sngi nga pe ini ke jingpang kade ban pet namar ba try meladep siwi ke dor ban pun kia. But nga kren men tayo Sngi gani ko try. Adin bagila pai shame bagila duai. Baga jingpun kia kanyo jaka haga met junkie. Baro ka jat jingpang haga met junkie kan kia. But ika kerteng ke Jamaica en jisu be chunga. On penan buram. But nginget ko pakinyo biang ika jingim ke bakamen. Try nga islet shime ga bura magani ga par. Nga tip kain try me pen kia ito ga jingpang nga ga shadem.
Mepen kia itu ke jingpang haga klik jangki. Mepen kia itu ke jingpang go bagi kmat ke skor haga met ke jangki ke try. A play itu ke jingpang ke snail ke jingpang ke bamla ko panga kran kan kia mentang sngi bat ngang net a play. Mende yok puram. Try nga ai shime ke puram lama takani ke por ke bekodor. Ketengah tong chisu Jingduwai. Amen bat. Amen. To blame ke kui fi ngakwa bapin yai ngap ini ke jingi kai. But I blame lek ke kamba fi ngadu mentang sngi. Ku blame chibon.